Ki hynmen kynthei jong uwei u samla Khasi ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam ka KSU Mawprem Circle ki la ujor kylla da ka ejahar pyrshah ïa arngut ki bar jylla kiba la suba don kti ban shoh ïa u para jong ki ha ka janmiet 12 tarik u Naitung 2022 kumba ha ka por 8:30 eiei ha Ïew Mawlong. Ki la ïathuh ba kaba la pynlong ïa ki ban ujor kylla ka dei hadien ka jingjia shah kem u para jong ki na ka daw katei ka jingjia ha ka miet 13 tarik u Naitung 2022 na ka dukan dija kaba don ha katei ka ïew. Ki la ong ba katkum ka jingïathuh u para jong ki ba ha ka janmiet 12 tarik u Naitung 2022 ki trai dukan ba u trei ki la phah thied jingthied ïa u bad ha ka jingïaid lynti u la kum lymbup ïa ki synduk kiba la buh ha lynti ïaid kjat habar kawei ka dukan jong ki bar jylla. Ki arngut ki bar jylla ki la kynroi bad ktah kti ïa u ba ha katei ka por utei u para jong ki u la pyrta jingïarap bad don ki briew kiba leit ïarap bad shoh kylla ïa kitei ki bar jylla. Kine ki hynmen ki la pynpaw ka jingsngewsih ba u para jong ki u la shah kem bad dawa ba ki bor ka aiñ ki dei ban kem ruh ïa kitei ki bar jylla. Ha katu ka miet 12 tarik mo ba i para jong i wan ban ïathuh ba ki trai dukan ba i shong dukan hapoh Motphran i ong ba ki trai dukan ki phah thied soft. Ïa i te la wan thied soft te kita ki dkhar ki buh ïa kita ki tiar jong ki hapoh footpath. Te u ïoh kum tyngkhuh da ka kjat mo te ma ki ba ki kynroi ïa u imat ba ki i ba u dang khynnah. Te da ki la kynroi ki khot ïa u baroh arngut, ki don arngut kita ki dkhar, ki la khot, ki la bat. Te u ma u la pan map ha ka jingshisha. Hynrei ma ki ba da ki wad daw beit ïa u, da ki la wad daw ki bat ïa u na kti. Ma u la don ka dak mong ei mo ba ki bat. Te ma u ha ka jingtieng ba ki la bat baroh arngut ma ki dei ba heh briew kita ki dkhar. Te u pyrta briew ne u khot ïa no ngim tip. Te mano ba wan ba shoh ruh ngi ngim tip. Te uta u dkhar ruh la shah shoh. Te ha ka jingshisha u dei u dkhar uba sdang ba bat, ba shoh ba bat kti u para jong i. Te hynrei katba shah kem para u shah kem para jong i mo. Te ngi sngewbha ngi kyrpad ïa phi da kaba sngewrit, ngi kyrpad ïa phi ba phin shim khia mo ïa kane ba long ta u para jong ngi u dei uba jem no ba jai jai, phin da wad nano nano ruh ki briew kiba ithuh ïa u. Ki la dep tip lypa ïa ka jinglong jong u baroh, ngi da ïathuh ki kyndit lut ba ki ong kumno u khynnah uba lait lui, uba beh sha ka jingïaseng, uba tip briew uba tip Blei, hynrei ngim tip ngim poi pyrkhat ha kano ka liang long u ïoh mo kum kane ka bynta. Ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, phin isynei ïa ngi, phin buh ïa ngi nyngkong khamtam ha ka jingduwai, U Blei mo ïalam lynti ïa ngi. Un ïalam ïa ngi ha kata ka lynti. Ngin ïoh shisha ïa ka katkum ka hok mo. Ngi ki khun jong U Blei. Kumjuh ruh ïa ki dkhar kin sngewthuh mo ba kano ka, mano ba sdang, mano ba shim ïa kane ka bynta ba kin kynroi ïa ki, ïa ngi ki Khasi ngim tip. Hooid, ngi la ai ka FIR. Na ka liang jong ngi ba hi ngi la ai ka FIR te ngi kwah mo ïa ki bor ba halor ba kin leh ïa kaba donkam namar ka aiñ ka don ka bor mo. Te kumba ïa u dkhar wut wut, mar syn ïoh jingtip wut wut ki leit kem na ïing na ïing. Te ngi kwah ma ngi ruh haba ngi la ai ka FIR ma ki kin kit khlieh mo ïa kane ka FIR ba ngi la ai. Te kane ka jingjia kaba la jia kumba la batai da i hynmen jong i Dame, i samla ba la shah kem ha kine ki sngi. Te ka jingjia kaba katkum ka jingbatai ka jong ki, ki la pyntip ïa ki nongïalam jong ngi kiba don hapoh Mawprem. Bad na ka liang jong ki, ki la wan mynne mynstep sha ïing jong nga ban ïasyllok ba ïadei bad kane ka jingjia. Bad ki la batai ïa nga ba ka jingjia kam da dei eh kata kaba heh. Ka dei tang kata ka jingkhim jong ka lynti ka syngkien haba dei ha katei ka ïew kaba nga tharai kitei ki thaiñ Ïew Mawlong shatei. Dei namar kata ka jingkhim ka surok, ïoh lymbup ïa itei i synduk da i samla Dame. Hadien kata la mih kine ki dkhar ban kynroi ïa i. Nga tharai kam da dei eh ka jingjia kaba aïu, hynrei kine ki dkhar ki la ïa mih bad ki la shoh la dat ïa i. Bad kane ka jingïashoh ka la don ka jingmynsaw. Hadien pat de ngi bna ba ka la don ka jingkem ïa ine i samla mynnin ka janmiet da ki bor, da ki pulit ba la wan kem mynnin ïa i na ka jaka trei. Bad ngi halor kane na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kine ki jingleh jong ki. Bad ngi ai ruh ha kane ka por khamtam ïa kine ki bar jylla kiba wan seng ïa ki kam ki jam hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Haba ki wan sha kane ka jylla ba kin seng ïa ki kam ki jam bad ba kin concentrate ïa ka kam kaba ki trei, ïa ka business ka jong ki. Ym ba kin shoh kin dat ïa ki samla ka jong ngi. Kine ki jingjia kiei kiei kiba rit kiba ka jingshah shoh shah dat ki samla na ka por sha ka por ïa kaba ka seng kan ym ïeh bad kan ym map ïa kum kine ki jait briew. Na ka liang ka jong i mynta hapoh ka jingsynran ka jong i kum ka KSU Mawprem Circle ngi la wan ai ka counter FIR haba ïadei bad une u briew bad kumjuh bad ki paralok ki jong u kiba ïadon kti lang. Te nga ngeit skhem ba ka aiñ kan leh ïa kaba dei bad ban kem mardor kumba phi kem ïa ki samla Khasi ki jong ngi kloi kloi mar mar tang hapoh ki kynta phi la kem. Te ngi ngeit skhem ba ïa kine kiba sah ruh na ka liang kine ki dkhar kiba la jah na katei ka jaka ba ki ruh ba ka aiñ kan treikam kumjuh ïa ki.